ba phenyo ekikubor ba malakasi sio bhaban subscribe ya kanega channel kanai puthia Batai ubom bala tep buri hapo kendau klat hasen chpongut ki pulit tongin sngap ya ki kubor kat kum ki kubor bala yo manen kasngi kata ar pendutri uyayong arajar arplai layatu ba hadu chpongut ki pulit kilaya hasen baduwe padu driver harin ka jingtai bom IED baklain bor bala tep buri bhada kilena moy sapo ka kendau kumba chpo put ka jingjileu bat ar put ka jingyar ka thleu ka bakilati Giding bahe kila klem na kanega jingtai ubom bakia hadu sanpau kilo kini kishpongut kibala klat hasan kidegi pulit jonga district safeguard kala jia kat bakidang ya ilinti na kata ka surok da ka minivan susu laong ba kanega kali bagi song kamdan setia ka jingya da iye kanega jingja kala jia Chhattisgarh bahap apo kadan de Tawa district u Major General Ashwani Siwat jonga Territorial Army Pelong ba ki Special Security Force kila pelong ya ki jingtwet ya kini ki mois ki bala pedri ha kanega klau berben kanega jing hiartma ki mois imat kadai na kadaw ka jingdu jingkermen ba kila du ban control ya kata ka area ba kidon u IGP Sendar HP Pelong ru hadu saus pa angut ki mois ba saiwan pendek white man laus nem pelong ru babun ki nong yalam jong ki mois kim dei na ka jala Chhattisgarh handai ki dei na Telangana Andhra Pradesh bat Maharashtra U Prime Minister kari U Narendra Modi U lapan ramjur ya kanega jingja bat akaju kapor U Prime Minister Narendra Modi U Home Minister Amit Shah bat Chief Minister ka Chhattisgarh kila phak ka kubor sngolem Shah ki bahing basem kito ki pulit bat U driver baladu e laga jong ka jingem Susu kanega jingyartma bat menta kasingi ka jia din stayo ha ka ba ki mois kila hiartma da ka basiat suloy U MLA ka Kongres ha Chhattisgarh U Bikram Mandevi Kalba udangwan pai nagawai ka jingelang pai ba rengkat udukot ka panchayat u Parvati ka siap